Haga jingle kai Liga Portugal hapreng ka Sporting Persia eka ka Sapia. Haba pai syakne ka jingle kai ka Sporting kalala ban penlim put ya ka Sapia dapra lanot. Haga wai par ka jingle kai Liga Portugal hapreng ka Estrela Persia eka Kenhun Udimaria ka Benfica. Haba pai syakne ka jingle kai ka Benfica kalala ban penlim sup ya ka Estrela da saula ka wai. Haga jingle kai Serie A preng ka Salernitana Persia eka AS Roma. Haba pai syakne ka jingle kai ka Roma kala khori ka nam job hadin magalala ban pelim ni ka Salernitana da ar la ka wei. Bat ia kini ki ar gol juga Roma la yo ban tep ya ka gol ka baningkong lengbau debala haga minit ka basan thawei bat ya ka gol ka ba ar la yo ban tep haga minit ka ban riu penriu lengbau Pellegrini. Haga jingle kai Asian Cup Round 16 hapreng ka ladu jong ka Samoy Baladeb ka Qatar Persia ka Palestine. Haba pai syakne ka jingle kai ka Palestine ka layo shwa bat pen ki jar nengpong haga minit ka ba live nyau lengbau ode. Henry hashwa ban kut ka kela step kata haga minit ka ba sau peusan plus nriu ka Qatar ka layo ban tap ya ka gol pen ya khaj lengbau Al Heidos. Badai haga minit ka ba sau prukundai ka Qatar ka layo ban tap ya ka gol pen tam lengbau ka penalti. Badia ka penalti la kenjato Asif. Badai le bagi ni ki ar gol la penlong ya ka Qatar bakan khori ka nam job haga ni ka jing la kai ta ar la ka wei badi orung sya ka quarter final. Hagway par ka jing la kai Asian Cup hapreng ka Iraq Persia ka Jordan. Haba pai syak ka jing la kai ka Jordan ka lala bat lim salit ya ka Iraq dan laila ar. Badi ka gol pen job jong ka Jordan la yo ben tap ashwa ban kut ka jing la kai kata ha ka minit ka ba khandai peu plus nyau lengbau Nisar Al Rashdan. Ba lengbang ka jing job ka Jordan ka la yo ban rong sya ka quarter final. Haga jing la kai Africa Cup of Nation Round 16 hapreng ka Cape Verde Persia ka Mauritania. Haba sedang jong ka jing la kai paro artli ki kenhun kia khai klemla bat pen ki jar badai ha ka kelamin kata ha ka minit ka ba pra peu pra lengba ka penalti ka Cape Verde ka layo ban tap ya ka gol ka baningkong ha ka ni jing la kai badia ka ni ka penalti la kenjat do Mendes badai lama ka ni ka shigol la penlong ya ka Cape Verde bakan khori ka nam job ha ka ni jing la kai dai welanot badi orung sya ka quarter final. Hagway par ka jing la kai hapreng ka Rio Sadio Mane ka Senegal Persia ka Ivory Coast. Haba pai syak ka jing la kai ka Senegal ka layo shwa ban pen ki jar nengkong tang ha ka minit ka basau lengbau Diallo. Henry Day hadu ka kelamit kata ha ka minit ka ba pra penreu lengba ka penalti ka Ivory Coast ka layo ban tap ya ka gol pen ya khaj. Badia ka penalti la kenjat do Frank Kessie. Badai le baga ka gol omdan shoot ke bala ban pen ki jar hadu bukot ka khandai peu minit ni pada extra time. Badai ha ka penalti shootout ka kenhun jong Sadio Mane kalamat ya ka namrem hakmat ka Ivory Coast da samna sau. Badleng bang ka jing job ka Ivory Coast ka badai ka ri jong Drogba kalayo ban rong sya ka quarter final jong ka Africa Cup of Nation mentau snap. Haga jing la kai perlok hapreng ka Al Hilal ka badai ka kenhun jong Mitrovic Persia ya ka kenhun Lionel Messi ka Inter Miami. Haba pai syang ka jing la kai ka Al Hilal ka layo ban ki jar nengkong tang ha ka minit ka bashpeu lengbau orang ile kai baken sai ujong ka Mitrovic. Badai tang hadin lai minit kata ha ka minit ka bakhat lai ka Al Hilal ka layo biang ban tap ya ka gol ka ba lengbau Al Hamdan. Badai ha ka minit ka ba lai peu sau orang ile kai bathmai jong ka Inter Miami Luis Suarez uliyo ban tap ya ka gol ka baningkong jong ka Inter Miami ha ka jing la kai bat ka deru ka gol ka baningkong ka jong nang ka club. Pada shwa ban kut ka kela step kata ka minit ka ba sau peu sau ka Al Hilal ka layo biang ban tap ya ka gol ka balai lengbau Michael. Badai ha ka kela min kata ka minit ka ba san peu sau ka Inter Miami ka layo biang ban tap ya ka gol ka ba lengba ka penalti walakan jat do Lionel Messi. Batang hadin 10 minit kata ka minit ka ba san peu san ka Inter Miami ka layo biang ban tap ya ka gol pen ya khaj lengbau Rios. Henry hashwa ban kut ka jing la kai kata ka minit ka ba pra peu pra ka Al Hilal ka layo ban tap ya ka gol pentam lengbau Malcon. Badai lama ka gol la penlong ya ka Al Hilal bakan pelim ya ka kenhun jong Lionel Messi ka Inter Miami da sau lalai ha ka jing la kai.